Ban wanrah ïa ka khuid ka suba ha ka shnong ka thaw ka long kawei na ki mat ban wanrah ïa ka koit ka khiah kaba long ka spah bah ha ka jingim jong uwei pa uwei u briew. Ka Dorbar Shnong Nongpoh Proper mynta ka sngi ka 27 tarik u Naiwieng ka la pynlong ïa ka jingpynkhuid shnong kaba ju pynlong ha man la ka shisien shisnem ban wanrah ïa ka khuid ka suba. Lah ban ong ba ka Nongpoh ka dei kawei na ki shnong ha ka jylla kaba ki briew kiba wan na kylleng kiwei pat ki jylla bad na kiwei pat ki ri bapher bapher kin hap ban ïaid lyngba na ka sor Nongpoh. Kumta ka long kaba donkam ba ki nongshong shnong, ki dorbar shnong kiba don ha syndah jong ka sor Nongpoh ban pynneh pynsah bad ban teh lakam ban wanrah ïa ka khuid ka suba lyngba da ka jingtrei shitom ki dorbar shnong jong ki shnong bapher bapher bad ha ryngkat da ka jingïatreilang bad ka Nongpoh Town Committee. La wan ban plie ïa katei ka jingpynkhuid shnong da u MLA ka Nongpoh Constituency Bah Mayralborn Syiem bad u MDC Bah Balajied Rani, ha ka jingïadon lang u Secretary ka Nongpoh Town Committee u Bah Reynold Kharkamni, u Officer in Charge ka Nongpoh Police Station u Bah A Wahlang bad kiwei kiwei ki riew rangbah bad ki longkmie kiba paw khmat. Ha katei ka sngi na ka liang u MLA u la aiti ruh ïa ka work order na ka bynta ban tei pynkha kamra ïa ka ïing dorbar hall jong ka Nongpoh kaba la pynmang lyngba na ka MLA scheme lane ka SRWP scheme ha ka dor kaba 3 lak tyngka bad ha kajuh ka por u la ai ruh ïa ka song pisa kaba 50,000 tyngka na ka bynta ban ïarap ban siew ïa ka ram lane ka installment jong ka kali kit ñiut jong ka shnong. Bad kumjuh na ka liang u MDC ruh u la ai ïa ka work order sha ka dorbar shnong na ka bynta ban thied ïa ki tiar pynsawa lane ki PA system bad ki tunghung ki ban buh ha man la ki dong na ka bynta ban pynsuk ïa ki jingpynbna shnong. Bad u la ai ruh ïa ka song pisa kaba 10,000 tyngka na ka bynta ban ïarap ban siew ïa ka bai installment jong ka kali kit ñiut shnong. Kaba ju pynlong na ka por sha ka por. Kano ka pynkmen ïa ngi haba ngi i ïa ka mynsiem jong ka jingtreilang. Kano ka sngewkmen ba ngi i ïa ki nongïalam shnong ba ki shim khia. Nga sngew ban kyntu ïa ki nongshong shnong kiba ïeit ki jong ngi ba ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kine ki snem, kine ki bnai bad ka juk kaba mynta, ka long kaba kongsan haduh katta katta ha kaba kumno ba ngin lah ban leh khuid leh suba naduh na ïing na sem, ha ki kyrpong ïing ki jong ngi, ha phyllaw ïing ki jong ngi, ki nala um kiba hadien ïing, ha khmat ïing jong ngi, ki lynti shnong, ha ki skul, ha ki ïing dorbar bad kumta ter ter. Namar kata kum ki nongshong shnong kiba ïeit, ka dei ka sienjam kaba phi ju shim na ka por sha ka por. Khamtam ka Nongpoh Town ka jong ngi, ka dorbar shnong Nongpoh kaba don hapdeng jong ka sor Nongpoh. Ka sor Nongpoh ka dei ka sor kaba baroh ki nongwan sha ka jylla ka jong ngi ki ïaid lyngba nangne. Kiba bun na pdeng jong phi ki nongshong dukan, phi don ka bynta kaba khraw na ka bynta ban leh khuid leh suba, ban pynitynnad bad kumta ter ter. Ha ka snem kaba la dep ngi la ïoh lad ban pynbeit ba ka dorbar shnong na ka bynta ban thied ïa ka kali ban leit rah, ban leit bret ïa ki ñiut ha ka jaka kaba dei ban leit ban bret. Bad ter ter kum ka jingkyrshan ïa phi na ka por sha ka por, kumba ngi la ïoh ban ïarap na ka bynta ban siew ïa ka down payment, dang don ruh jingthmu na ka por sha ka por ban ïarap na ka bynta ban siew ïa ka installment ka jong phi khnang ba kan pynsting ïa ka dorbar shnong. Nga la ju kren ha ki por kiba la dep ruh na ka liang ki nongshong shnong ïa ka jingtreilang ka jong phi, kumno ba ngin ïa synñiang na ka bynta ka jingkhuid ka jingsuba hapoh shnong hapoh thaw. Ka shnong Nongpoh ka dei ka shnong kaba la bun ki longïing ki longsem. Lada ngin ïa kynshew tang kumba 10 lane 20 tyngka shi bnai ruh, ka la mih shibun ka pisa na ka bynta ba ngin kynshew, na ka bynta ban thied ki dustbin, na ka bynta ban thied ki sensor, na ka bynta ban pynbiang ïa ki jingdonkam kiba pher bapher, na ka bynta ban leh khuid leh suba hapoh shnong ka thaw. Nga sngew ban kyntu ïa ki nongshong shnong nalor ba phi la shim khia ha ki por kiba la dep ban pynkhuid suba ïa ka shnong ka thaw. Ngin sngewbha ban shim khia kumno ngin nang lah ban pynbha shuh shuh ïa ka rukom treikam da ka jingsnoh kti lang jong phi ki paidbah nong. Jingmyntoi jong ngi kum ki nongshong shnong kaba wan, kaba lah ban ai ïa ngi ïa ka jingkor jingkhia. Bad kumjuh ruh lyngba kane ka jing organize ïa kane ka jingpynkhuid shnong. phi kum ki nongshong shnong phi dei ban shim ka jingkitkhlieh ba ym wat nym ap tang ïa ka shnong ba kan pynïaid ne ban khot ban lum ban lang ban pynkhuid ïa ka ban pynlong ïa ka jingpynkhuid shnong. Hynrei phi kum ki nongshong shnong nga kwah ban kyntu ba man ka sngi phi dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban pynkhuid ïa ka shnong ka thaw ka jong phi ban long kaba khuid kaba suba. Tang kine ki kyntien ba pynïaid. Kine ki shnong ki la leh ki kti ki kjat ka met lada ka jaboh ruh lada ka mynjur ka khuid ngi khuid lang ïa baroh ïa ka sor Nongpoh baroh kawei. Bad ka pynitynnad ka pyni ka don ka jingpher hapdeng kine ki khyndiat bnai snem kine la compare ïa u shnong Nongpoh ka mynshuwa ka sor ka surok bad ka mynta. Ki nala lane ki jingkhuid ba ngi nang sdang ban ïohi shai ba ka dei ka burom kaba khraw ruh ïa ki nongleit nongwan nangne lada ngi ïohi ba ka Nongpoh ka khuid ba ka dei ka burom kaba khraw ruh ïa ngi uwei pa uwei ki nongshong shnong hapoh kane ka sor hapoh kane ka Nongpoh proper baroh kawei. Ngan ym shim bun ïa ka por ïa ka step nga ngeit baroh ngi hap ïa pyndep la ka jong jong ka kam. Bad ïa ka liang ka tong man la ka por ka kat ïa ju trei lang bad ka office jong ka Deputy Commissioner, ka office jong District Sport Officer, NYK, bad kiwei kiwei ki bynta kiba don arban kiba don bynta hapoh kane ki la shu leh namar ka Swachh Bharat ki la shu dep ar tylli program kiba kawei na kita ka dei kaba itynnad haba ki wanrah ka phang ka long ka plogging run. Lane phi ïaid lynti artat phi lum ïa ki ïit kine kaba ngi sdang nangta ka sngi nangta napoh DTO kawei ka kynhun bad kawei ka kynhun ka sdang na Mawdiangum ngi put nangta shopping complex. Kane ka dei ka nuksa kaba bha ruh ïa ngi uwei pa uwei. Ngim donkam ban organize program pynkhuid shnong, ngim donkam ban lum dong. Uwei pa uwei lada ngi uwei uwei plastic bag ngi thep. Lada ki scrap ki snep ki piat lada ki ino ino ki thep ha ka plastic ngi rah ha jaka ba dei ban bret. Nga trai lada ngi leh uwei uwei jaka ba dei i dong jong ngi lada jong jong i dong. Nga ngeit skhem ngin ïoh ïa ka Nongpoh ka sor Nongpoh kaba khuid kaba suba.